To ha kane ka por nga dap da ka jingsngewnguh pat ïa U Blei ba sa shisien pat nga lah ïa ka ban wanrah biang ïa kane ka jingkren sha ki ïing ki sem, sha ka jaka kaba phi don, ka lah ban long phi don ha ïing, phi don ha hospital, ne phi don hangno hangno. Nga ngeit kane ka jingkren kan long ka jingkyrkhu ïa ka jingim jong phi. Na ka Grace Worship Center jong kane ka channel kaba ngi pyllait man la ka Sunday ha ka por 11 baje. Nga kwah ngan ong ïa phi, ngi ai khublei ïa phi ba phi ïai sngap, bad nga khmih lynti ruh ba phin ïai sngap, namar ngin nang kham pynjanai, ngin nang kham pynbha ïa kane ka channel na ka por sha ka por, bad khamtam ngi kwah ban ai ka ktien ka jong U Blei kaba donkam. Te mynta ka sngi nga kwah ngan ai kane kawei ka jingkren kaba nga ngeit kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa phi bad ïa ka ïing ka sem hi baroh kawei. Lada don na pdeng jong phi kiba la kham shakri ïa U Blei, lehse phi kwah ban sngewthuh shuh shuh ïa ka jingshakri, nga kwah ngan ai kane ka jingkren kaban long ka jingshai, kaban long ka jingmyntoi ïa ka jingshakri ka jong ngi ïa U Trai. Phi, da phi pule ha ka Bible baroh kawei, khamtam lei lei ha ka Testament kaba thymmai, ha ki saw Gospel, ha ka Gospel ka jong u Mathaios, u Markos, u Lukas bad u Ïoannis. Lada phi peit ha kine ki Gospel ïa ka jingim jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, kawei kaba nga ïohi ka dei ba U Jisu u ju sngewtynnat ban kylli jingkylli ïa ki briew. Kata ka dei ka jinglong kaba U Jisu u don. Namar nga shait ïohi ba u kylli jingkylli ïa ki briew shibun. Lehse katkum ki nongthoh ki ong, don kumba 307 tylli ki jingkylli kiba U Jisu u kylli ha ka Testament kaba thymmai. Te nga kwah ba ngan ong ïa phi ha kane ka por, balei u kylli, kaei ka daw ba u kylli, bad ka jingkylli kaba U Jisu u kylli ki don ki jingmut kiba jylliew. Te nga kwah mynta ka sngi ba ngan ai kane ka jingkren jong nga ha kane ka por, ki jingkylli kiba ngi dei ban shai bha ha ka jingim jong ngi. Namar lada phim shai ïa kine ki jingkylli, lehse lah ban ong ba ka jingshakri Blei ruh kan ym poi sha ka jaka kaba dei. Nga kwah ngan ong ïa phi, haba U Jisu u kylli kine ki jingkylli, u don ka jingsngewthuh kaba jngai, kaba jylliew, kaba ïar, kaba don jingmut, kaba haba u kylli kine ki jingkylli, u kwah ba ki briew kin sngewthuh ïa ka jingkwah jong ka dohnud jong u. Phi, teng teng nga shait ïohi ki don ki briew kiba nga ïakynduh, ki bym ju kylli jingkylli, bad nga khlem ïohi ba kito ki briew kin don ha ka jingshai ïa kiei kiei ha ka jingim. Hynrei don pat ki briew kiba nga ïakynduh kiba tang shu shongkai, ki la sdang ban kylli jingkylli, la ka long na ka Bible lane na ki experience jong ka jingim. Bad nga ïohi ba kito ki briew kiba kylli jingkylli ki dei kiba kham halor, kiba kham kyrpang, kiba kham shemphang, bad kiba don ei ei ha ka jingim jong ki. Te nga kwah ba ngan ong ïa phi ha kane ka por, haba U Jisu u kylli jingkylli, u don ka jingthmu kaba khraw, bad nga kwah ha kane ka por ba ngan pyni ïa phi tang kumba lai ne saw tylli ki jingkylli kiba U Jisu u kylli. Hooid, kumba nga la dep ong, ki don da ki spah tylli ki jingkylli. Tang ba hangne ha ka jingkren jong nga ngan ym lah ngan kren lut ïa kita. Kaba nga kwah ngan kren mynta ka sngi ka dei ïa ki jingkylli kiba kham donkam na ki jingkylli kiba nga pule ha ka Bible. Lehse ha ki jingkren jong nga kiba mynshuwa, ka don kane ka jingkylli kaba nga la jubab, kaba nga la kren, hynrei mynta ka sngi nga kwah ngan wanrah biang ïa kane ka jingkren ha kane ka jaka. Bad ka jingkylli kaba nga kwah ngin ïa peit mynta ka sngi kaba nyngkong eh ka dei na ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 16. Sngap bha, ngan pule ïa ka lynnong kaba 16 jong u Mathaios, ka dkhot kaba 13 ter ter. Haba U Jisu u la wan sha ki phang Kaisaria Philippi, u la kylli ïa ki synran jong u, u da ong, ki briew ki ong uei ïa nga, u Khun u briew? Ki synran te ki la ong, don kiba ong me dei u Ïoannis Nongpynbaptis, kiwei ki ong u Elias, bad kiwei pat ki ong u Jeremiah, lane uwei na ki nongïathuhlypa. Phi, kane ka dei ka jingkylli kaba U Jisu u kylli ïa ki synran ha shiteng jong ka jingïaid lynti ka jong u ha kane ka pyrthei. Ynda ki la ïa bud ïa U Jisu, ynda ki la ïohi ba u leh ïa ki kam bah, ynda ki la ïohi ba U Trai u leh shibun kiei kiei kiba phylla. Bad U Jisu u ïohi ïa kine ki synran ba ki bud ïa u, don na pdeng jong ki ki bym da sngewthuh eh ïa ka jingim jong u. Bad dei na kata ka daw ynda la poi ha kane ka lynnong kaba 16, U Jisu, ong ka Baibl, ynda u poi hangne ha Kaisaria Philippi, u shong bad ki synran, u sdang ban kylli jingkylli. Bad ka jingkylli kaba u kylli ka dei, ki briew ki ong ïa nga, nga dei uei? Shah ngan kren khyndiat ïa kane na ka bynta jong phi, lehse na ka bynta ki briew kiba sngap ïa kane ka jinghikai. Phi, balei U Jisu u kylli jingkylli ïa ki synran hangne? Namar u ïohi ha ka jingïohi jong u ba kine ki synran ki bud ïa u, don kham bun kim da sngewthuh bha ïa U Jisu Khrist u dei uei. Bad U Jisu um kwah ïa ki synran la jong ba kin shu bud namar ki kam bah, ba kin shu bud namar ki jinghikai, kin shu bud namar ba ki ïohi ba u leh ïa ki kam bah, ïa ki kam phylla kiba khraw. Um kwah ba kin shu bud kumta ïa U Jisu, u kwah ba ki synran ki dei ban da shai, ban da sngewthuh haba ki bud ïa U Jisu Khrist. Ta ka daw kane ka jingkylli kaba nga kwah ngan pule ha kane ka por, ka dei ka jingkylli kaba donkam tam ïa ngi ha kine ki sngi. Wat ma nga nga ïohi ïa kane ha ka jingim jong kiba bun ki briew kiba leit jingïaseng. Kiba bun ki don kiba bud ïa U Jisu namar ka niam. Ki don kiba bud ïa U Jisu namar ki kwah jingkyrkhu. Ki don kiba bud ïa U Jisu namar ki hiar pateng na ka ïing ka sem kaba long Khristan. Don kiba bud ïa U Jisu namar ka don ka burom, ka don ka, ma ka don kata ka rukom im kaba lehse kaba kham shai. Don shibun ki rukom ba ki briew ki bud ïa U Jisu. Na kata ka daw phin lap ba lada phi khlem sngewthuh bha ïa U Jisu Khrist haba phi bud, sha ngan ong ïa phi, kan poi ka jaka kaba eh. Namar ynda ba ki wan ki jingïaleh, ynda ki wan ki jingeh, ynda ki wan ki test bad ki ktien tynjuh ha ka jingim, phin ïohi lada phim tip bha ba U Jisu u dei uei, phim sngewthuh, phi khlem shem, phi khlem mad ïa U Jisu Khrist u dei uei, kan pynpoi ïa phi ha ka jaka ba phin shu long Khristan, hynrei phim ïapher na kiwei pat ki bym long Khristan. Na kata ka daw U Jisu u sangeh noh. Nga nud ban ong um kwah ba ngin ïa ïaid shakhmat. U ong ïa ki synran, kylla biang, to shong shuwa. Nga kwah ngan kylli shuwa ïa phi, namar nga kwah ba phin da shai haba phi bud ïa nga. Haduh mynta ka sngi ruh, ai kane kajuh ka jingkylli kan wan sha phi kiba sngap. Ba U Jisu u kylli kane ka jingkylli, u ong, ki briew ki ong uei ïa nga? U kylli biang, u ong, ki ong ïa nga nga dei u Khun jong u briew? Ki synran ki jubab, ki ong ïa me, ki briew ki ong me dei u Ïoannis, kiwei ki ong me dei u Elias, kiwei ki ong me dei u Jeremiah, kiwei ki ong me dei uwei na ki nongïathuhlypa. Bad ka jingkylli kaba bud hangne ka dei, U Jisu u wan personal lane shimet sha kine kiba la jied da u ba kin long ki synran kiba khraw ki jong u. U kylli ki ka question lane ka jingkylli kaba ar ha kane ka por. U ong kine ki ktien, u ong, phi pat phi ong ba nga long uei? Ynda kylli ïa ka jingkylli ba ki ong kiwei, baroh ki jubab da kaba kloi bha. Hynrei ynda U Jisu u kylli pat ïa ki shimet, u ong, phi pat phi ong nga dei uei? Phi pule na kane ka Baibl, ka Baibl ka ong, ym don ba kren. Baroh 11 ngut ki sngap beit jar. Ym don ba ong mano mano ruh. Bad nga nud ban ong ka kynjah beit jar. Namar kawei ka daw ki khlem da sngewthuh bha haba ki bud ïa u. Ynda ka la kham kynjah, ka la kham slem. U ïeng une u briew uba u Jisu, nga lah ngan ong, u la da jied ïa u ha ka rukom kaba kham kyrpang. Uta u dei u Petros. Ynda u Jisu u kylli u ong, phi pat phi ong nga dei uei? U Petros u ïeng joit hadien jong ka jingkynjah. U ong ïa kine ki ktien, u ong, me long u Khrist, u Khun jong U Blei uba im. Shah ngan pynshai ïa phi khyndiat ïa kine ki ktien kaba u Petros u jubab ïa u Jisu Khrist, kaba mih na ka tyllong jong ka dohnud bad na ka jingshai, na kata ka jingshem mynsiem, kaba mih na kata ka jingïadei kaba shimet ka jong u bad la u jong u Kynrad. U ïeng joit da ka jingshlur. Nga nud ban ong da ka jingktah ka jong U Blei ha khmat jong ki briew ha kato ka por. Bad khamtam eh ha khmat kine ki 11 ngut ki bym lait kren. U jubab u ong, Trai, me long u Khrist, u Khun jong U Blei uba im. Nga nud ban ong, pynleit jingmut ngan pyni ïa phi kane. Nga nud ban ong ba ki 11 ngut ki sngewsyier, ki khynñiuh, ki mih ñiangkhriat. Haba u Petros u pynbna ïa kane, ba u ong, me long u Khrist, u Khun jong U Blei uba im. Phi tip balei? Namar ha kito ki por, uno uno u briew uba phla ba u Jisu u long u Khrist, dei ban lynthem maw ïa uta u briew ha ka aiñ jong ki Jiw. Bad ym don ba nud ban ong ba u Jisu u dei u Khrist, wat ki synran. Hynrei u mih une u briew synran uba kyrpang jong U Blei, u Simon Petros. U ong, ko Kynrad, me long u Khrist khlem jingtieng. Me long uba la sleh jong U Blei. Bad me long u Khun jong U Blei uba im. Phi, kane ka jingkylli bad kane ka jubab kaba pynïapher ïa u Petros na kiwei pat. Ka dei kane kaba pynïapher ïa ngi kiba shakri U Blei na kiba shu bud tneng. Don kiba bud namar ba ki don jingeh, wat leit bud ïa u Jisu tang ïa kata ka rukom. Wat bud namar ba ka hiar pateng ïa ka ïing jong phi. Ka donkam ba phin ïoh pdiang ïa kane kajuh ka jingkylli, bad ba phin ïoh ïa kane ka jubab kaba u Petros u jubab, u ong, me long u Khrist, Khun jong U Blei uba im. Nga sngewtynnat palat ïa kata ka jubab. Bad kane ka dei ka ktien kaba khraw palat, kaba um tieng ban phla ba u Jisu u dei u Khrist. Bad ngan ïathuh ïa phi, wat lada u tip ïa ka jingmaham, ïa ka jingmana, u tip ïa kata kaban saja ïa u. Bad ngan ïathuh ïa phi, hynrei um lah set namar u la don ka jingïadei kaba jan bad u Jisu Khrist. Bad u tip, u don ka jingsngewthuh ba u Jisu um dei tang u Jeremiah, um dei tang u Ïoannis, um dei tang uwei na ki nongïathuhlypa, um dei tang u nonghikai babha. U Jisu u dei u Khrist, uta uba la sleh jong U Blei, u Khun jong U Blei uba im, uban sa wan sha kane ka pyrthei. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, don shibun ki briew kine ki sngi kiba ïohi ïa u Jisu tang kum ki nongïathuhlypa, tang kum u nonghikai babha, tang kum uwei na kiba leh kam bah, bad ki da pyrkhat ba u dei u messenger jong U Blei. pyrshah ngan ong ïa phi ha kane ka por, U Jisu u dei U Khrist, U Khun jong U Blei uba im. Wat la u Petros u don jingtlot shibun ha ka jingïaid lynti. Wat la u Petros u don ki jingbakla kiba bun. Hynrei phi tip U Jisu u jied ïa une u briew. Kawei na ki nongrim ka dei, na pdeng ki 12 ngut, tang ma u marwei uba kham sngewthuh shai ba U Jisu u long U Khrist, U Khun jong U Blei uba im. Phi, ka jingshaniah ka jong U Blei ïa u briew kam shong ha ka jingnang, ka shong ha ka jingithuh kaba shai ïa U Jisu Khrist. Phi ithuh kumno ïa U Blei haba phi shakri? Phi ïohi U Jisu u jubab hangne u ong, Ko Simon u khun jong u Jona, suk ma me. Suk ma me. Naba ka doh bad ka snam kam shym pyni ïa kata ha me. Hynrei U Kpa jong nga uba ha bneng. Phi, ban ithuh ïa U Jisu Khrist ba u dei U Khrist, ba u dei U Blei, bad ba u long U Khun jong U Blei uba im, ka donkam ka jingpynpaw kaba na bneng. Wat shu mutdur ïa U Jisu ha ka dur kaba phi shna, ha ka calendar, ha ki statue. Wat shu mutdur ïa U Jisu ha ka rukom pynwandur jongno jongno. Ïa U Jisu phin sngewthuh ynda phi don ka jingïadei kaba shimet kaba jan bad u, u dei uei. Bad haba U Jisu u ong ïa u Petros, suk ma me, ka da suk shisha. U Petros un kylla long u briew uba khraw namar kane ka jubab kaba u jubab ïa ka jingkylli ka jong U Jisu Khrist. Phi tip u ong kumno? U ong, nga ruh nga ong ha me ba me long u Petros, bad halor une u mawsiang ngan tei ïa ka balang, ba ki khyrdop jong ka dujok kin ym lah ïa ka. Wat leit bakla ïa kane ka jubab ka jong U Jisu. U khlem ong ba un tei ïa ka balang ha u Petros. Hynrei u ong, me long u Petros, me long u maw. Hynrei halor jong une u mawsiang ngan tei ïa ka balang, bad ki khyrdop jong ka dujok kin ym lah ïa ka. Petros, ka kyrteng ka jong me ka dei u maw. Peter ka mut u maw. Hynrei halor jong une u mawsiang, ka mut halor jong U Jisu Khrist, un tei ïa ka balang, bad ki khyrdop jong ka dujok kin ym lah ïa ka. Phi tip kane ka jingïakren hangne ka dei kaba khraw palat ha ka Baibl. Wat shu pule ïa ka, wat shu ong nga la tip. Kane ka jingïakren ka dei kaba khraw, lada ngan kren hangne ka dei kaba khraw bha. Lehse ngan shu pyni phi tang kawei. Nga ïohi ki don ki briew kiba khih jingmut ha ka pyrthei. Wat ki briew kiba shakri ïa U Blei kham shakhmat. Ba ka la wan kata ka jingpynshitom beiñ, ba ka la wan kata ka jingleh beiñ ïa ki Khristan, ba ka la wan kata ka jingïaleh kaban khanglad ïa kaban ïalap ïa ka gospel. Shibun bah ki briew ki khih jingmut, khamtam kiba ngeit, kiba shakri ïa U Blei. Nga kynmaw ïa kane kaba U Jisu u kren ïa u Petros, u ong, Petros, me long u maw, me long u Petros. Hynrei halor jong une u mawsiang ngan tei ïa ka balang, bad ki khyrdop jong ka dujok kin ym lah ïa ka. Shah ngan ïathuh ïa phi, naduh mynhyndai 2000 snem tam la mut ban pynduh ïa kane ka jingshakri ïa U Blei. Hynrei kynmaw, hadien ba U Mynsiem Bakhuid u hiar sha kane ka pyrthei, U Jisu u seng ïa kane ka balang da kaba u phah ïa U Mynsiem Bakhuid halor ka nongrim ka jong u mawsiang bad halor jong ki apostol. Phi ïohi haduh mynta, mano ba lah ban pynjot ïa ka, mano ba lah ban ïaleh ïa ka? Ym don. Na kata ka daw wat ju khih jingmut. Ym don mano mano ruh ha kane ka pyrthei ba don bor ban pynpra, pynduh, pynjot ïa ka balang. Haba nga ong ka balang, ngam kren ïa ka balang Katholik, ngam kren ïa ka balang Presbyterian, ngam kren ïa ki balang Fellowship, ngam kren ïa ka balang U Blei, ngam kren ïa kine ki balang kiba don da ki hajar ha ka pyrthei. Ka balang kaba shisha ka jong U Jisu Khrist ka kren shaphang kiba ngeit, kiba la don ïa U Jisu Khrist, kiba la da ithuh ïa u ba u dei u Nongpynim bad u dei u Messiah. Bad ngan ïathuh ïa phi kiba don ka nongrim halor jong u mawsiang. Ngan ïathuh ïa phi kata ka balang shityllup ha ka pyrthei, ym don ba lah pynkhih ïa ka, kan roi beit. Kan ïaid shakhmat. Namar wat ki khyrdop jong ka dujok kin ym lah ïa ka, ong ka Baibl. Te ka daw ngan ym kren jrong ïa kane namar nga kwah ngan leit sha kiwei pat ki jingkylli. Tang ba wat leit ïaid lait ba kane ka jingkylli kaba nga pule mynta bad kaba nga la kren ka dei ka jingkylli kaba donkam tam. Ba hapdeng jong ki test jong ka jingim, kane ka dei kaba donkam tam ba phin ïeng. Lada phi la ithuh shisha ba U Jisu u long U Khrist, U Khun jong U Blei uba im. Kaba ar ka jingkylli kaba nga kwah ngan pule ha kane ka por ka dei na u Ïoannis ka lynnong kaba 6. Nga ju sngewtynnat, kane ka dei kaba ju pynjaw mat ïa nga ruh. Haba nga pule ïa kane man la ka por ka ju ktah ïa ka dohnud jong nga. Lada phi pule na ka lynnong kaba 6 jong u Ïoannis, naduh ka dkhot kaba 60, phin ïohi hangne ba ka Baibl ka ong, shibun ki synran jong u ki la ïohsngew, ki ong, kane ka ktien ka long kaba eh than, uei uba lah ban sngap ïa u? Ynda haba U Jisu u kren ïa ka ktien jong U Blei kaba eh, ynda u ong, uno uno u bym bam ïa ka doh jong nga bad u bym dih ïa ka snam jong nga um don bynta ha ka hima ka jong U Blei. Kim lah pei phang ïa kata ka ktien ba u kren. Bad shibun bah na ki synran kim ïaleit lem shuh bad u. Ka Baibl ka ong kumne, haba U Jisu te u la tip ha lade ba ki synran jong u ki la ïakren khñium shaphang u, la ong, kane ka pynthut ïa phi? Lada phi pule kane, u sa ong, ki ktien kiba nga kren ki long ka jingim bad ka mynsiem. Ka Baibl ka ong, naduh kata, dkhot ba 66 ka ong, naduh kata shibun na ki synran jong u ki la ïakylla dien noh bad kim ïaleit lem shuh bad u. Phi, da phi bud ïa U Jisu Khrist, wat leit bud tang na ba suk ba suk, wat leit bud na kaba phi shu tip khyndiat khynsoit. Phin phai dien, phin kylla dien ynda haba U Jisu u kren kiei kiei kiba eh. Bad hangne ka Baibl ka ong, naduh kata shibun na ki synran jong u ki la ïakylla dien noh bad kim ïaleit lem shuh bad u. Namar kata U Jisu, kane ka dei ka jingkylli kaba sngewtynnat. U Jisu u kylli ïa ki 12 ngut. U ong, phi ruh phi ïa mon ne em ïa kaban leit noh? Ynda haba kiba bun kiwei pat ki la phet noh, namar ba kim lah pdiang ïa ka ktien kaba U Jisu u kren. Bad mynta ki wan biang, nga lah ngan ong back to square one. Ïa bun khrui, hynrei mynta baroh ki phet lut, sah sa 12 biang. Bad ynda sah sa tang 12 ngut, sha ngan ong ïa phi, phi tharai U Jisu u kylla dur ba ki paidbah ki phet? Kynmaw, U Jisu um khih jingmut da kaba ki paidbah ki phet, namar u tip ïa ki briew kiba bud ïa u kiba kumno. Bad na pdeng jong ki synran kiba bun ki phet noh. Bad U Jisu u phai biang sha ki 12 ngut. U kylli ïa kane ka jingkylli, u ong, phi ruh phi ïa mon ban leit noh? Kata ka dei ka jinglong nongïalam kaba shisha. U nongïalam uba shisha u dei uba sngewthuh ïa lade u dei uei, bad u bym pynbieit satia ïa kiba bud, u bym khroh satia, hynrei uba nud ban kren ïa kaba dei bad ïa ka jingshisha. Bad um shym long nervous, um shym long insecure ban sheptieng ba ïoh kine ki 12 ngut ruh ki thut ki phet noh. U kylli ïa kine ki jingkylli, u ong, phi ruh phi ïamon ban ïaleit noh na nga? Hangne ruh baroh ki sngap jar. Nga ïeit ïa u Petros. Nga sngew burom ïa une u briew. Ba hangne ruh ka Baibl ka ong ïa kine ki ktien, ynda kumta u Simon Petros u la ïathuh. Oh, ka ktien kaba sngewtynnat. Dei u Petros uba ïeng biang hangne ruh ha ka sien kaba ar. Uba ong kumne, u ong, ko Trai, dei hano pat ngin ïaleit? Me, me don ki ktien ka jingim bymjukut. Ngi la ngeit bad ngi tip skhem ba me, me long uta u Khrist, u Khun jong U Blei uba im. Arsien u jubab biang ïa kajuh. Khlem artatien, khlem khih jingmut, da ka jingngeit, da ka jingshlur, u da skhem ïa kaei kaba u kren. U ong, dei hano pat ngin ïaleit? Me mut ban kylli ïa nga shano ngan leit? Ngan phet noh? Me tharai nga bud ïa me na ka daw jong kiei kiei? Em. Naduh ka gospel jong u Lukas ka lynnong kaba 5, haba u ïakynduh nyngkong bad u Jisu Khrist, ha ka por ba u khlem ngat dohkha, u Jisu u kren ïa ka ktien ka jong U Blei nalor ka lieng jong u Petros. Bad ynda la dep u ong ïa u Petros, pynnoh ïa ka jar shaba jylliew, ñiad shaba jylliew, pynnoh ïa ka jar, men ngat ki dohkha. U Petros u ong kumne, Trai, nga la ïaleh shitom baroh shi miet, hynrei nga khlem ïoh ei ei ruh em. Hynrei namar ki ktien jong me ngan pynnoh ïa la ka jong ka jar. Une u dei u briew uba ka ktien jong U Blei ka ïoh jaka ha ka dohnud jong u. Wat shakri U Blei namar ba ka ktien jong U Blei kaba phi pule ka eh palat, bad don kiba kren ïa ka jinghikai kaba phim lah digest, bad dei na kata ka daw phi phet noh na U Trai. Sha ngan ong ïa phi, u Jisu hangne u skhem ïa kaban sngap ïa ka jingong jong u Petros, namar une u briew u kylla ba mut ruh dei ba u ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei. Hangne ruh u ong ïa ka ktien, Trai, dei hano pat ngin ïaleit? Me, me don ki ktien jong ka jingim bymjukut. Nga da sngewtynnat ïa kata ka ktien. Ngi la ngeit skhem ba me long u Khun jong U Blei uba im, u Khrist, u Khun jong U Blei uba im. Une u briew u don ka jinglong mynsiem kaba shisha. U don ka nongrim kaba skhem. Phi, kane ka jingkylli kaba ar ka dei kaba sngewtynnat. Nga kwah ngan ong ïa phi, wat shakri U Blei ba ki khroh ïa phi. Wat shakri U Blei ba ñiad mano mano ïa phi. Wat shakri ïa une U Blei ba ki shu khroh ki kmie ki kpa ne ki pastor ne ki nongïalam ne ba ki paralok ne ki briew. Nai shakri da kata ka rukom. Shakri ïa U Blei kaba nyngkong ba phi da ïashem bad U Trai, ba phi da tip ba u dei u Khrist, Khun jong U Blei uba im. Kaba ar, shakri ïa U Blei namar ba phi la ïoh ïa ka ktien kaba shisha kaba bat ïa ka jingim jong phi. Haduh mynta ka sngi don ki briew kiba shakri ïa U Blei ki khlem ïoh ïa ka ktien jong U Blei. Sha ngan pyni ïa phi ba kane ka jingkylli ka dei kaba khraw. U ong ïa kine ki ktien u Jisu, o phi ruh phin ïaleit noh. Bad u Petros u ong, Trai, shaei ngan leit? Phi, ki briew kiba bud ïa u Jisu Khrist ki dei ki bym don lad shuh shuwei. Don ki briew kiba shakri ïa U Blei, na mih ka jingeh ki dang don lad shatu, dang don lad shatu. Da phi dang don lad shatu shatu, kam pat dei ïa phi. Don ki briew ne kynduh jingpang dang leit sha ka kñia khriam, leit shatu, leit shatu. Nga kwah ngan ong ïa phi kane ka por phim pat da don eh ka jingsngewthuh. Don kiei kiei ka jingim phi ïeh noh, phi leit noh shatu, phi leit. Nga kwah ngan ong ïa phi, kynmaw, U Blei u wad ïa ki briew kiba kum u Petros, kiba sngewthuh ïa u Jisu ba u don ka ktien jong ka jingim bymjukut, bad kiba ïohi ba u Jisu u dei u Khrist, u Khun jong U Blei uba im. Nga kwah ngan ong ïa phi, ngam ïoh shibun ka por, nga kwah ngan pyni ïa phi noh ïa ka jingkylli kaba khatduh eh kaba u Jisu u kylli ïa u Petros. Kata ka dei na u Ïoannis ka lynnong kaba 21. Ngin ïa pule kane ka lynnong bad nga da ngeit ba kane ruh ka dei ka jingkylli kaba sngewtynnat. U ong kumne u Jisu ïa u Petros. Nga sngew lyngngoh ïa kane. Ba kane ka dei ka por, ka lynnong kaba 21 ka dei ka por ha kaba u Jisu u la mihpat na ka jingtep. Bad u la leit paw ïa lade ha kiba bun, hynrei ha u Petros u khlem ïoh leit paw. Bad ynda u phah ïathuh ïa ka Mary ba u la mihpat ruh, u Petros u khlem treh pdiang. Bad hadien u ïohsngew sa na ki paralok, sa na ki briew ba u Jisu u la mihpat. Hynrei u Petros u khlem lah ban sngewthuh ïa kata. U ong, ngan leit biang sha ka kam kaba rim, ngan shim biang ka lieng, ngan tong dohkha. Bad na ki synran baroh hynñiew ngut ki ïa bud lang ïa u Petros. Bad ki ïa leit noh sha Tiberias ban tong dohkha, bad u Petros u shong lyngkhuid ïa ka lieng. Hynrei u Trai jong ngi u Jisu Khrist u wan wad ïa kine ki synran bad khamtam ïa u Petros. U leh biang da ka kam ba ki ngat biang ïa ka dohkha. Bad u Ïoannis u ong ïa u Petros, Petros, u dei u Trai pleng. Mar shen ong ïa kata ka ktien, u Petros u lyngngoh ba u Jisu pleng u im bad pleng u ïeit ïa nga. Wat la nga la jngai, hynrei u wan wad ïa nga. Bad ynda u la wan wad u Jisu, ngan ïathuh ïa phi, hadien ba u la leh ka kam ba ban pynngat biang ïa ki dohkha, u Petros u ryngkoh da kaba u phong ïa ka jaiñkup bad u jngi da ka bor ban leit ïakynduh ïa u Jisu. Nga nud ban ong, ynda u poi u dem ha ki kjat jong u. Bad u Jisu u la dep ban pynkhreh lypa ïa u kpu ïa ka dohkha. Bad nangta de u pynkhreh ïa baroh 12 ngut ba kin ïa bam ïa ka jingbam. Ynda ki la ïa bam, phi pule na ka Baibl ka dkhot ba 15. Kane ka dei kaba nga sngewtynnat ban kren khyndiat. Kumta hadien kaba bam ja step, u Jisu u la ong ha u Simon Petros, ko Simon u khun jong u Jona, me kham ïeit ma me ïa nga ban ïa kine? U la ïathuh u ong, hooid ko Trai, me tip ba nga ïeit ïa me. U ïathuh u ong, bsa ïa ki langbrot jong nga. U ong pat kaba arsien, ko Simon u khun u Jona, me ïeit ïa nga? U ïathuh u ong, hooid ko Trai, me tip ba nga ïeit ïa me. U ïathuh u ong, ap ïa ki langbrot jong nga. U ong biang ha u kaba lai sien, ko Simon u khun u Jona, me ïeit ïa nga? U Petros te u la sngewsih naba u kylli kaba lai sien ïa u, me ïeit ïa nga? U la ïathuh te u la ong, ko Trai, me tip ïa kiei kiei baroh, me tip ba nga ïeit ïa me. U Jisu u ïathuh u ong, bsa ïa ki langbrot jong nga. Lai sien u kylli ka jingkylli kiba khatduh tam ha ka jingïadei bad ka jingshakri ka jong u bad u Petros ha kane ka pyrthei. Nangne artat u Jisu sa tang khyndiat sngi un sa kiew noh sha bneng. Bad u wan ban kylli ka jingkylli kaba donkam tam. Um peit ïa ka past jong u Petros, um peit ïa ka jingduna jingbakla, u tip ba u Petros u dei u briew uba la da mad shisha ïa u Jisu, u tip ba u Petros u dei u briew uba don ka ktien ka jong U Blei, u dei u briew uba khraw. Hynrei u don ka jingtlot ïa ka jingim. Bad hangne u wan wad ïa u bad ynda la dep bam, u kylli lai tylli na ki jingkylli, tang kawei ka nongrim, u ong, ko Simon u khun jong u Jona, me kham ïeit ma me ïa nga ban ïa kine? Nga sngew ban ong nga bynnud namar ba ngam lah ban kren lut ïa kane. Hynrei ngan shu ïathuh ïa phi ïa ka point kaba donkam eh. Phi tip, ban shakri ïa U Blei, ban poi shaduh sha ka kyrdan kaba kham halor, ban ïoh ïa ka jingpynsleh kaba kham halor, kam dei ba phi nang, kam dei ba phi pule, kam dei ba phi lah, kam dei ba phi don shibun ki jingai. Phin ïohi u Jisu u thew ïa u Petros tang da kane ka jingkylli, me ïeit ïa nga? Me ïeit ïa nga? Me ïeit ïa nga, Petros? Ha ka sien kaba lai u Petros u ïam. Phi tip balei? Namar ka ktah ka jingkren jong u Jisu ba u kylli haduh lai sien, me ïeit ïa nga? Phi tip balei? Namar un sa ai ïa ki langbrot, un sa ai ba un ap, ba un bsa ïa ki langbrot. Un sa dei u nongpynïaid, u nongïalam, u nongap langbrot uba shisha u Petros. Un sa ïalap 3000 kin kylla ba mut, un sa pynïeng ïa ka balang kaba heh. Kan sa don ka kam ba kaba na ka syrngiew jong u kin sa khiah ki briew. Un sa pynim ïa kiba ïap. Un sa pynïeng ïa kiba dkoh. Bad u kwah ïa u Petros ban kylli na ka jingkylli, me ïeit ïa nga? Namar ka jingshakri Blei, U Blei um ju shaniah ha u briew. uba nang, uba sngewthuh. Um shaniah ha ki briew kiba lah, kiba don ki jingai, kiba long talented, um shaniah ïa kata. U shaniah ha ki briew kiba ngam jylliew ha ka jingïeit kaba shisha ka jong U Trai. Te ka daw nga sa ong ïa ki briew, wat leit dom ba ki briew ki phet noh na ka jingshakri. Wat leit khang ïa ki. Wat leit pynbieit ruh ïa kiwei ba kin wan sha ka jingshakri. Don kiba ïa mih kine ki ktien ba ong ba ïatuh langbrot. Phim lah tuh ïa ka langbrot lada ka ithuh ïa la u jong u nongap langbrot. Phi tip kaei ka bor kaba teh ïa ki langbrot? Kam da dei ïa ka jingnang, ka dei ka jingïeit. Bad haba U Jisu u ong ïa u Petros, ap bad bsa ïa ki langbrot jong nga, u kwah ïa u Petros ba u dei ban tip, ba u dei ban nang ban ïeit bha ïa U Blei. Bad sha ngan ong ïa phi kane ka ktien, kan long ka jingkyrkhu ïa phi. Ka kyrdan shakri Blei kaba halor tam, kam dei ba phi pass BD, kam dei ba phi pass BTh, wat la kata ngam ñiewbeiñ. Kam dei satia ba phi la ïaid slem bad ka jingshakri. Kam dei ruh ba phi leh shibun ki kam ba. Hynrei kynmaw, ka kyrdan shakri Blei kaba hajrong tam ka dei tang kawei, ba phi ngam jylliew ha ka jingïeit ka jong U Blei. U briew uba don ka jingïeit kaba shisha jong U Blei, u dei uba lah ban shaniah. Phin ïohi utu u briew un ym kylla, un skhem. Namar u leh ïa kiei kiei da ka jingmut kaba khuid. Um leh da kaba u mut ban pynpaw nam ne ban leh ei ei. U leh namar ba u leh da ka jingïeit. Ba ka jingïeit ka pynlong ïa ki briew ba kin skhem bad u. Bad phi pule nangne U Jisu u ong ïa u Petros, nga kwah ïa ka jingïeit na ka jingim jong me. Bad u Petros u ong, Trai, me tip lut ïa kiei kiei baroh, me tip ba nga ïeit ïa me. Bad U Jisu u ong ïa kine ki ktien, nga sngewtynnat ba u ong ïa kine ki ktien, bsa ïa ki langbrot jong nga. Un ym ai langbrot lada phim pat don jingïeit kaba shisha. Phi, ha ka Baibl lada phin pule bha khamtam ha ka Testament kaba thymmai, ym ju thew ïa u briew ïa ka jinglong mynsiem ha kiei kiei. La thew ïa ka jinglong mynsiem dei tang ha ka jingïeit. U Paul u ong ka shithi sha ki Korinth kaba nyngkong, ka lynnong kaba 13, lada phi pule ka dkhot ba 13 u ong, kine lai, ka jingngeit, ka jingkyrmen bad ka jingïeit. Hynrei kaba kongsan tam na ki ka dei ka jingïeit. U ong, nga pyni ïa phi ka lynti kaba kham bha. U ong, lada don ki jingïathuhlypa, lada don ki jingai, lada don ki kam ba, ki thylliej, kin sa duh noh. Hynrei ka jingïeit jong U Blei kan ïaineh sha kiba bymjukut. Lada phi pule kane ka shithi ka jong u Paul sha ki Ephesus, phi tip ne em u ong kumno ha ka shithi sha ki Ephesus, u ong, ngan pule lynnong kaba 3 na ka dkhot kaba 17, u ong, ba U Khrist un shong da ka jingngeit ïa ki dohnud jong phi, khnang ba haba la pynsuk thied bad la shong nongrim ha ka jingïeit, phin long kiba khlaiñ ban shemphang lem bad ki riewkhuid baroh. Kaei ka jingjlan, ka lynter bad ka jingjylliew, ka jingjrong, ban tip ïa ka jingïeit U Khrist kaba palat eh ïa ka jingtip. Ba kumta un ïoh pyndap ïa phi shaduh ka jingdap U Blei baroh. Mynne na kata ka daw, U Blei u wad ïa ki briew ïa kine ki sngi kiba sngewthuh ïa kine ki jingkylli. Ka jingkylli kaba nyngkong ka dei ba phi ithuh ba U Jisu u dei U Khrist, Khun jong U Blei uba im. Ka jingkylli kaba ar ka dei, ka ktien jong U Blei ka ïoh jaka ne em ha ka jingim jong phi? Bad ka jingkylli kaba lai ka dei, hato phi ngam jylliew ne em ha ka jingïeit kaba shisha ka jong U Blei? Bad lada phi lah ban jubab ïa kine ki jingkylli baroh lai tylli, nga nud ban ong phi dei ki briew kiba khraw, kiba lah ban shakri U Blei ha ka kyrdan kaba kham shalor. Te ngan duwai noh ha kane ka por, nga ngeit kane ka jingkren ka long ka jingkyrkhu. Don na pdeng jong phi ha kane ka por katba nga nang kren, phi don na pdeng ka jingpang ha ka met jong phi. Phi ïeit ïa U Trai, phi kwah ban shakri ïa U Blei. Hynrei phi ïakynduh jingpang, ngan duwai ïa phi mynta ka sngi. Bad kawei kaba nga kwah na phi ka dei ba phin ong, Trai, nga tip me long U Khrist, Khun jong U Blei uba im. Ai ka ktien jong me kan shong nongrim ha ka jingim jong nga. Bad ai ngan ngam jylliew ha ka jingïeit ka jong me. Ngin ïa duwai. Ko Trai, ha kane ka por, A Blei, nga rah la ka kti sha me, A Blei. Trai, kane kaba nga kren ka dei kaba ngi donkam ban sngewthuh shai. Bad A Blei, nga duwai ko Pa ïa kaba men pynlong ïa kine ki briew kiba sngap, ba kin ym shu bud ïa me da ka jingshongshit lane da ka jinglong niam jinghiar pateng. Hynrei ba kin da shem bad kin da ithuh ïa me ba me long U Khrist, U Khun jong U Blei ba im. Nga duwai ba kin da mad ïa ka ktien ka jong me kaba bat ïa ka jingngeit jong ki, ko Trai. Bad A Blei, ba kin da ngam jylliew ha ka jingïeit ka jong U Jisu Khrist. Nga duwai kyrpang, ko Trai, kane ka por, A Blei. Leh ka kam ba ïa kine ki briew kiba ïohsngew mynta ka sngi. Don hapdeng jong ki ki don ka jingshitom, ka jingpang ha ka met jong ki, ko Pa. Nga beh ïa ka jingpang ka dei ban phet noh ba nga kren ïa ka jingkhiah. Kato ka bor ksuid jong ka jingdum kaba leh ïa ka ïing jong ki, ïa ka jingim jong ki, nga hukum ba ka dei ban phet na ka jingim ka jong ki, ko Trai. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Trai, nga ïohi, ko Pa Blei, ba ka don ka bor kaba hiar ha ka ïing jong kine ki briew. Bad Trai A Blei, ha kane ka mynsiem kaba kordor, ko Trai, kiba don hapdeng ka jingpang, ko Pa, men pynkhiah ïa ki. Namar ka don ka bor haba ki ngeit ïa ka ktien ka jong me. Trai A Blei, men ïoh burom na kane ka jingkren. Men da ïoh ïa ka jingïaroh, kan da wallam ka jingkyrkhu ïa kiba bun. Kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun.